Nga donkam leit paikhana. I need to go to toilet. Ka dang dei dang step phyrngap. It is early in the morning. Kane ka dei ka jingmlien jong nga ba man ka sngi. This is my daily habit. Kane ka dei ka jingmlien jong nga ba man ka sngi. This is my daily habit. Shaei ka paikhana ba jan tam? Where is the nearest toilet? Hapoh ïew. Inside the market. Pyni ïa nga ka lynti. Show me the way. Lada phi khot ïa nga. If you call me, nga ngan jubab. I will answer. I will answer. Nga la kwah leh shaba palat. I want to do it so bad. Phi kwah ban leh aïu? What do you want to do? Nga kwah leit eit. I want to pass stool. To rung shapoh. Okay, get inside. Okay, get inside. Shim ïa ka por jong phi. Take your time. Take your time.